Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ka India ka la weng noh ïa ka security clearance jong ka company kaba na Turkey, ka Celebi Ground Handling India Private Limited. Ka company kaba pynïaid ïa ki kam ki jam ha kiba bun bah ki kad liengsuiñ ha ka ri India. Ka India ka la leh ïa kane namar ka jingshngaiñ jong ka ri. Namar ba ha ka jingïakynad bad ka Pakistan na ka daw ka Operation Sindoor, pylleng pylleng ka Turkey ka leit ban ai jingkyrshan ïa ka Pakistan bad ka la phah ruh ïa ki missile jong ka sha ka Pakistan. Kane ka company ka don ar bynta ki kam. Kawei ka dei ka Celebi Airport Services India, kaba peit ïa ki kam kiba ïadei ha airport. Bad kawei pat ka Celebi Delhi Cargo Terminal Management India, kaban peit ïa ki tiar ki tar kiba pynkit da ki liengsuiñ na Delhi International Airport. Da kaba weng ïa ka security clearance, ka mut ba kane ka company kan ym ïoh shuh ban peit ïa ki kam kiba ktah ïa ka jingshong shngaiñ jong ka ri India. Ki shnat treikam jong kane ka company kiban shah ktah eh ka dei Delhi, Bengaluru, Goa, Hyderabad bad Cochin. Namar ba ka India kan hap aiti noh ha kiwei pat ki company ban peit ïa ki kam kiba ktah ïa ka jingshngaiñ ka ri. Kane ka company ka don kumba 7800 ngut ki nongtrei ha India. Ka jingkyrshan jong ka Turkey ïa ka Pakistan mynta ka la ktah kylla pynban ïa ka. Namar ba ka seng Shiv Sena ka la pynlong da ka jingïakhih kaba heh ha Mumbai ban dawa ba dei ban khang noh ïa kane ka company. Bad ki nongïalam kane ka seng ki la ong ba ka Turkey ka kamai pisa na India, ka leit bei pat sha ka Pakistan ban leh ïa ki kam pyntriem. Ka seng ki nongkhaïi ha baroh kawei ka ri India ki la pynbna ba kin ym treh shuh ban thied ïa ki tiar ki tar kiba pynmih na Turkey. Nangta ki nongkhaïi soh ki la ong ba kin ym treh thied shuh ïa ki soh apple kiba wan na Turkey. Ki tourist na India kiba ju leit da ki lak ngut ha ka shi snem mynta kim treh shuh ban leit sha Turkey. Bad kane kan ktah bha ïa ka Turkey. Ka jingïohnong ka Turkey na India ha ka shi snem tang na kaba dimar ka long kumba 12,000 klur tyngka.